Kaktin ke jong blay nau Joshua kalau nong keban kong ke khot ke bapra ke ongkum ni. Wat ai bagane ke kitab ke hukum kan jano na ke shintur jong me. Henry menyai perkat ya ka senya sengi. Kenang ba menyo sumar ban le kat ba kum ya barok bala thok haka. Na ba kumta men roy hala kalenti bat kumta men manbha ongga khtin ke jong blay kumta men roy la kalenti bat kumta men manbha ongga khtin ke jong blay wat nam ai bagane ka kitab ka hukum kan ja na ka shintur ka jongap ka jongpi ongga khtin ke jong blay la da kane ka kitab la da kane ka khtin ke jong blay kan ja na ka shintur ka jongap jongpi nginam tip ken ban le e ka mon ke jong trai nginam tip ban le e ka bala tho akane ka bible den amar kata wat ju sha ba ka khtin ke jong trai kan ja na ka shintur ka jongap jongpi kenang bangila ban pen ko ngu yala de kat kum ka khtin ke jong blay om kat kum na ka ni ka prathai den amar kata ka jing em ke jongap jongpi la da pikwa ban long ki shakri ke jong trai wanam ai ba ka khtin ke jong blay kan ja na ka shintur ke jongpi kum taru ong ka khtin ke jong blay ba pindang man kerhai ma pindang yai roy ban nang yai man bha ong ka khtin ke jong blay la da pi perkhat senya sngi ka khtin ke jong blay ngech kham bau trai dang the ke jing ku kum ba lo kular gen kum ba lo ong gen ba pi man kerhai ba pindang yo man bha la ka sngi ong ka khtin ke jong blay ngech kham aba pi le kat kum na ka mon ke jong trai un ker khu pi ha ka jing em ke jong pi kum ba pi osgo ke khtin ke jong blay kum tar gen utrai un le